Badan hani bati Presiden Rangba jong ka VPP har juga poru MLA jong ka Nongkrem constituency Ba Ardan ngitip kadai ka jing ja ka susi bat ka kata ba ya baru khaj khantam ya ka parti kayeng kesam ka beningkong bat yu padlang hibubun badan hang tei hakun kudur phi yo I kani bat ka jing yo I jong phi shimat bat kum juru kum ka parti ya kani jing ja phi ka kalau ka ba banyo ya ka kentin ban batai ya kani ka jing ja kidon shibun ki rukom perkhat ki badon ka jimut ka jibkhat ka jikom ka parti namar kamdon kunu ka dak mo ka bangi ngin yo I kunu ka dak bangila pan bodur baka bakum gani ka jingja kan wanja kansan ha ka parti ha ka por ka bangi ngirang ya ma shakmat kata ka jingkermen bangila pan poi ha kata ka thong ka bangi angnut kum ka parti da ka jingshene auble tenre ublei punja kumni sendat hapring jungi te ka jingkali la se kum kibriu mo ngila manong bali ublei sha ai ka kum kani ka jingja kanwan kata ka de jing perkhat ka bon hanga simen bali ublei sha ba kani ka jingja kanwan te hapring kata ka jingja lenti ka jing ka bangidang community ka batam kum ka parti ka ba shene atli ublei unang yai bitin lenti yangi ublei unang yalam yangi ublei unang yai don rakat haga jinga lenti ke jing rikan san ula wengno ya wein git khot ublong ka borba ka ketika diang ke bangil telun nadu bangi sedang ya ka parti kadon sha pedeng ka jing umdum mo ka jing kadum jong ka jing im ton rei ngim don da koi pat kalat kalenti lai ban phai hi shau to ublei bangi community ban shania hau baun pensyai pat yangi kumnu banginya nang ni syakma kadai tanggata ka mga don bano Bagay day bat ka jing ya lenti jong bat ka jing long shidur le se bangi kum upat ba ngi yo ihi borokan kai ka khubor ka ba le se ba I shedin la ni ka ta legacy ba I shedin kat kum ka jing pai ka jong firmar kum mga nang shios ngo khana katu kan ni mentan ba yong hani ki ong ba ki don ki school ru ki ba mane maria play school ki don ki yam ki le sungsi lang kum ka school hi bro ko kum ka I try ka legacy ni ti mati ba I shedin PPO kai ka ba ngi sungu yo blei kalong ba ublei ling ba ka Voice of the People Party ula sei ya uto shakri hakarin yang rnyot member jong ka parliament le ni MP mo ubaki pat ba kimpat man yaw ba kum uta unomi khman ubakila banye kan do bakila banye kren da ka telefon bat ba ki phone yu la da ka dei ka por ka ba imla ban kren ik phone ka lai ki kita ki jingi shem ki jingi kanu ki ba pat ba usngo ba kani ka dei ka bangi hun ngi khmiti bangi yo ki ba kum kita kinongelam ka Voice of the People Party kala persang ban sei ki ba kum kita molding ba ka jing kerkhu ka jing blei ka jinglong ka ba sngoret ka jing harangkat ka nam ka ba bha le singala ban bu ha ka kten nong we a man of humility with integrity pe ta ka don ka jinge pher mo hapring kawai pat kar kom jinglong ka ba sngoret ulong shida ka ba mot ha ba ulong ba sngoret ka de ka jinglong sngoret ka jinglong ka wei na ki jinglong ki jingu ki ba udon kamdei kanu ka ba u fake le se kum uta politician ulong natural kata ka humility kalong natural bat kata ka jinglong integrity ki jingu kum u brio bat kani kata ka ba ngisngu tho ka ba penong yi ki pat ba bakin sngu ba kati ka jingdo ka ba khara na mar hakat tatli kisnem kampat ju khamdon ka khep bakin yamat yo u riu shakri pat ba u baki pat ba ki shim ka kerdan ka ba hlor ndre ha bang yetre kam ngilong kum ki riu pat ba kati kata ka ba penong pat ba bakin pangmet bat ulong ru ubatri sitom hakikam kum ba pilai tang khendiat por kum MP reula bodin yishibun ba kiskim ula shimmi ki mat ki bakta ya ka jai ben riu hapo parliament bat kani ka penlong ya ki pai ba pakin isisha kan ba uta ubri ubangi je bani bania sa ya ka jinge po parliament uda shim kya shisha uda bodin om tang hapo parliament riwat shabar mo hapo constituency ulong ba smart banlit bantur shiki jaka keleng hapo don hapo kanong ba shalong te kidi kita ki jinglong ki ba si piong mo
baki pat ba mendai tengki kena skol ka jai benri ko yambrio ka jai benri kam kemit lenti ka bukom kani bat ka don ka jing ta ka ba kraw pi ha ba ublei wai tang sipor bengin mat ya bokum ni unong elam ka khadu ka ka jing ka khubor ba pidon le sinam ta ki supporters ante ki pat ba hi bro khai pidon nang te ki ban dang yam pang lut bagi don pedang jing yam sim kum kani khrimat ka khubor ka banga don ban ong nakam ta ka jai ben riu bat kham tam mi ki nong ka shan ki be e ja kalong ba ni shu don kam ban shu bread lut ban shu hun be bat shim ba kani kalong ka jing penia ka jung play ka ba yaman ta kum ki beriu ngim par sung tho ka jing thumu ka ba ublei udan halendet jong kani ka jingja mangitip ba ka de ban don me ka jing thumu ko ma ong ipi mene ba kum u president unong elam ngakli blei me sha ba kani ka ja kum ni mla ban shu ngin shu hun ban pediang ya kani ka jingja wala ringi ong ba ka de ka mon ka jung blei tandri ka de ban don ka daw te ngin shane a ublei tat haru ba ka ta ka por kan shai bang i ba pleng ublei udan ya kani ka jing thumu te yaman ta hi ngidon kam ban pen scamili ban pen LED pat ban pai shublei ba un kershani ha ka bakum kani ka khep ka bangi da snow ka da ta shisha ya karu kom perkhat bat ya ka jingya lenti ka jungi Shibun bardan ublen khui phi bat nga kermen ba undan dekat ka yeng kesam bro Shibun bardan kani kadai ha hangni pok se ka yeng jong ji ba Riki singkan ki yeng kini bar ki singkan bat takadin ka tu kani por nang ni kinsa shift no part station nong seder ki yeng sa jungi bat pendap pat ki wasa jungi la shai ka singi different rani the full media kulish